Kini gede ke Akashwani Shillong ke kuburan Pule dau Jerison Wardri. Kini kilong kimat kiba kongsan jong ke kubur minta ke janmit. Betha ke sarkar Meghalaya yakinunya akali kamai bakin pimpal pat ba ya ke kerting u phone number u license number bat ke jakasa jongki na ke benta ke jingsngan jongki nongwan jong kai pyrthei. Ka puli puthi kalong ke kongsan na ke benta ban pynlong ke India ke kiew hal ni shuwa ke snem arajar sapnyo ong ke presiden keri ke Droupadi Murmu. Yo ki nongrep ke thain North Garo Hills ki tynrai jingthung hapoh ke skhim CM Farm Plus. Bat Wanphai suk Nongkiew haw ke India u Shubhanshu Shukla bat ke kynhun axiom for sha pyrthei na haw. Ka khu bor ke bnya ka sarkar Meghalaya klab tha ya baro ki kali kamai baki deben wa ya ke kerting jong nunya ya ke kali u phone number u license number bat ya ke jakasa jongki hapoh ki kali kamai na ke benta ke jingsngan jongki nunglet nongwan bat ban khanglat kinu ki kamsniu ya ke nikarai la pinbna hadin bala wai ke jinglang jong ke high level bala pinya du simbut mindirang ba ke jilla u ba sneu bhalang dhar ha ka wei pat ke benta u mindri ki kam jong kai pyrthei u ba pol lingdwa ulaong ba ke ni ke sinjam kan kinti ke jingsngan jong ki pat ba ki balet ba wan lingba ki kali kamai la ai por shibnai ban pintri kam ya kani na do bala pinni ya kani ke hukum ka jingthung ba kongsan jong kani ke hukum kalong ban yadai ke nongwan jong kai pyrthei kum juru ki trashnong ka balong ru shibinta ke sinjam jong ke sarkar jilla ban wanra ke jingsngan ya ki pat ba ki penen kam ya ki kali kamai ka presiden kari ke Droupadi Murmu haba a jingkren ha ke jingilang pinkup kerdan ke bakhatlai jong ke skul ba Ravenshaw University ha katak hinni ke sni kala ong ba ka thong ba khmat jong ke India kalong ban kala long ke weine kiri ke bakhlain bor ha ke pyrthei halani shwa ke snem arajar sapunyo ha penpawi ke jingkiu ke jingtei ha ke artificial intelligence AI ha ke kot ke khia bat ke jingstar technology ka murmu kala banjur hala ke benta ba kongsan jong ke pule puthi ha ke ban kintiu ya kari kala kinturu ki khna puli bakin shemi ke jingkular ban bo shwa ningkong kari bat ban kala long kinung sengkam limba ke jingwanra ya ki batmai ka jing ai jingi kai ba khalai singi limter na ke benta ki boot level officers BLO bat ki supervisor bala pelong da ka office trekam jong district election office West Garo Hills kum shibinta jong ka special summary revision SSR kabla sedang nadu kalai trik unaitung kala poino asaka bakut himni kesni ha SMELC tura kani ka jing ajing kai ka kintup ya ka rukam dan pinyat ya ka jing pylong ki election ka jing pinrun kerteng ki nong tap vote ka jinglet na ka wei ka ying sha ka wei pat na ka benta ban pinshisha bat kumnu ban pinenkam ya ka app hapoh ki mobile phone sanspa sapun rumut ki BLO bat new pesan mut ki supervisor na keleng ke West Garo Hills kila wan benishim benta hakani ke program ai jingi kai ka ba kintup ya ki khatwei tili ki assembly constituency ki bahap hapoh ke district kata pratli ki bahap hapoh ke tura bat lightly ki bahap hapoh ke dadengri civil subdivision u NCS EDC election u Nippon Hajong ula a ya kani ke jingi kai kat bau EDC Saintfield Sech sangma ulaong bakani ke sinjam kan yarap eki BLO bakin sungthu khambha ya ke jing shisha baban ai ke jing shakri ba khambha chekin nong tap vote hakithan nongkendong ka district badminton association ringkat ke jing trelam ba ka district sports promotion society kala pelong ke 5th eastern west Khasi district open come into school badminton tournament arajar arpusan kebla long ha mangrang himni kesni ya kani ke tournament lapia ki south li ki kerdan kata ki bahapo khatlai snem ki bahapo khat san snem ki bahapo khat news snem bat ki bahapo khat khandai snem karta ya kani ke tournament la wandan play dau EDC uba nombri haka bola ai min simru ki khna samla relation benta bakin yarab ban pimpau ya ke jilla Meghalaya hapoh kari ki khna school na kaleng district jong ke eastern west Khasi Hills kila wan benishim benta shirham ko pin iru jing snutna jongki ya kan ke jingile kai ba ka longru ka sinjam na ka benta ban kintiu ya ke jingile kai sport ki than nongkendong hapoh ka jilla
bat ka jingthung jong kami ka sinjam ka longban kintiu ya ka sap ka phong jong ki khinna nado na tynrai kani khubor ka Wanphai na ka Akashwani Shillong kani gede ka Akashwani Shillong tuminta panyapateng khubor badangsa ka office trekam jong district horticulture ka North Garo Hills hinne ka sngi kala pynlong ka CM farm plus inputs distribution program ha bakra para kabrenha resubel para ka jingthmu jong kani ka program ka longban kintiu shushu ya ka rep karyang bat ya ka yok ka kot jong ki nongrep ha kani ka sngi u simbut lampang king darbar thawan ka Meghalaya u Timothy Dishira ula sami ki tynrai jingthung kum vanilla bat u somret Shaki nongyo jingtoy bat ula kinturu yaki bakin but ya rukam thung yaki ki tynrai jingthung kat kum ka jingstat sayan na ka bynta ka jing seso ka bakhamba ka salma ji mumin ka belong ka EDH kalayathu ba laispa klur tingka la deban mang hapoh ka CM farm plus na ka bynta ban kintiu ya ka jingrap yaki marap ki bakham shongdor ni lador ha palat 10,000 hektar ki jakarap Hakwe pat ka bynta ka additional deputy commissioner ka YW Mumin kalaong baka sarkar kan sa kershan ni ki nongrep lingba ka jing punya yo ki marep bat ka jingrap pisa u Nongkiew haw ka India u Captain Shubhanshu Shukla rengkat baka kynhun kiew haw jung ka axiom 4 kila Wanphai ka pyrthei hinni ka sngi haka baka lingsun haw baki shong kala litban hiar harut duriau kabadan San Diego hakapor laibaji no phaisni katkum kapor jong ke India hadin ka jinglet jongki ka khat prasni sha International Space Station ka kynhun jong ka axiom 4 kala mi na International Space Station himmin kasni da ka SpaceX Dragon bat kala yat arpu kinta hashwaban poi sha ka pyrthei ka kynhun jong ka axiom 4 kala mi na Florida haka arp santrik ujilliu Hakaba ushukla ula long unung India ubaar ubanit sya haw na kabenta ban pynlong yake nyotli ki jingwal pnya ba pher na kabenta jong ke India ya kani ka jinglet jong ki sya haw la ai kerteng da ka Akash Ganga ya ka balai tri langru da ka Asian Space ka NASA bat ka ISRO ka benang penklang shishu ya ka jingthang jong ke India hakikam haw ka lempung seng kentai hinni ka sngi kala pylong ka drama lingkot ha matpran Shillong na ka bynta ban pinsha bet pinsung thu pat ba halo ka jingsnew jong udrok hapoh ka sinjam jong ka sarkar Meghalaya bala tip kum ka dream drug reduction elimination and action mission ha ka ni ka sngi ki samla kala pin i ka jingma na ka jing pinan ka mi ka jingdi basnew bat kumlu ban kiar na ki ni ka jingdi ki basnew Hagani kasni le don langru mission director uba Francis G Khasi kani ka mission ka yai biteng ru banya trelang bat ki kynhun seng ba pher ban khanglat e ka jing pinan kam ya udrok ban a jing kershan ne ki tu ki belang ngap ha udrok bat ban yale persha na ka jingjele jong udrok Hakasin ka beningkong Meghalaya lapin ko buram ya unang ile ka ya limpat kari Japan u Yoshi Maru Yanagawa ha Anton Hall hinni kasni u Yanagawa ula daban hikai ya armut kining limpat kibla yo takmak siar ha ka jingil ekai Olympic bat ya ki sangut ki world champion sa aji hikai ru ya ka kinwong ya limpat ka jilla ka banya aireng ha ka national games Nalor jong u ka Sakura Matoki ka nangyo tak maksiar ha ka Paris Olympic arajar arpusaw bat ka Ami Ishi ka badai ka world champion kin sa ay jinika ya ka lumpung ya lumpat jong ka jela ka jingdon jong ki kan sayarap ru ban wanra e ka rukam ay jinikai ka bapaka ha ka ni kasni la pun ha ka ni kasni pinkup buram la wanru ban danlang de ki he jong ka Meghalaya Olympic and Wrestling Association bat kat ka kubor ka lakot ka plan chapina ka Akashwani Shillong ya bat snap ka program ka banbut kani ka Akashwani Shillong This is Akashwani Shillong, the evening news headline. Meghalaya to mandate driver